Ki samla ka thain Sohra hapo ka kinhun hima Sohra Tourist Assistant Team hak arpasan trik naitung kilami shak surok ban pensungo thu bat maha mi kinongwan shangkai bakim day ban berat pathari ki jabo jaban bat ban shet ban tiyo haki rut surok bat ki pat ki jaka pai ba balakhang persha kini ki samla hapo ka jingalam jong u president u Alexander Dingdo bat secretary u penlang shang pliang kila sam ru ikat lingkdam shakinong wan shangkai ki banabar bat ki bana ka jala kumjo da ka bakin tu bakim de ban shet ban tiyo bat ban penlong jakabam haki rut surok bat ban berat pathari ki jabo jaban hakani ka than jakalum ka ba itanan ki kin huan ki bayat pahara ki la ru ban maham bat be no ya ki tu ki ba pen khen an da ka ba pha mi no ki tu ki jaka balakhang persha kani ka sin jam balashim da ka kin hun katmu ban penthik na ban penne pensa e ka jing khu jing suba bat ka jing itna jong ka thain Sohra hapadeng ka jing nang ki ko jingwan tuj jong ki nongwan shangkai na kaleng ni kerpat ya baro pekin ai ka jinga trilang bat ka hima Sohra Tourist Assistant Team da ka bakyar na ka ba penlong jaka shet jaka tiyo bat jaka bam haki rut surok bat ban ombrat pathari ki jabo jaban nang ban la ban penne pensa ya ka jing khu jing suba bat ka jing itna jong ka thain Sohra ong ka kin hun ha ukurwa ulapan kan mauru bana ka liang ka hima Sohra bat u deputy commissioner ka East Khasi Hills khamashwa kila da ban penni ka jing maha mi kinongwan shangkai ban kyar na ka ba penjabo hapo ka ni ka thain na ka liang ki borsen shar kila maham ru balada lap ye ki tu ki ba pen khenyi ki kin don an ki ba ya de bat ka khoi ka suba kin ngat haka jing sha dan kuna ka basan hajar tingka ka kin huan kala ong ru bakan dang beteng man penlong ki bakum kini ki jing khnra ha kini ki tayo ki banwan khnang ban penlong ya ka thain Sohra ka ba khoi ba suba bat ka ba pdiang hun da kinong wan shangkai pam nama आपका क्या हम सब लेके जाएगा नहीं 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 यहाँ मना है आगे से नीचे बोला जल्दी क्योंकि बहुत मुश्किल और दूसरे लोग भी था ना तो इसलिए हम लोग भी आ गए थे हाँ? सॉरी सॉरी एक्चुअली दूसरे लोग भी था ना तो हम लोग को पता नहीं था एक्चुअली